ban kin tiaw ki the samla ki bapro jabing nakatem ribhoy nakaliang kakanhun jong ribhoy tourism and environmental development forum kan penlong i kajing yakop thei bhabrio kapala tip kum kamis ribhoy tourism arjar arpoar ya kani karansan en penlong ha ka arp khandai tri ukalaling kot arjar arpoar ha kamadan NSCA Stadium Palms Im bat haswa benstang ya kate karansan nakaliang jong kate kakanhun kan penlong shwa ya ka audition haka sautrik unok pra arajar arpoi hasajer dorbar hall nongpo. Bat kumta nakaliang katika kanhun lingba u chairman joka ribhoy tourism and environment development forum ba plila tiuso ukhat uweri ki samla kantei joka them ribhoy bakini shimenta hakate karansan. Kubli P. Barok, Riboy Tourism and Environmental Development Forum kan pelong ya ka Miss Riboy Tourism hau arjar akuar haka ap kundai terik Januari arjar akuar hangte ya po NSE Playground po Hamsir marta nakaliang jongka forum gajungi ni penpendapat ba antarasni ba in pelong ya kate ka Miss Riboy Tourism arjar akuar te ki nongjok nakabanta kate ka Miss Riboy Tourism arja akuar ngin ai ka cash prize ka long 10,000 ki bawan baar ki long 5,000 bat ki bawan balai ki yo khasan hajar rengkat bat ki gift nakabanta jongki kindonro ki rules and regulation ki ba an sapatai ya ki sibe te nakalian ka jonga kumu chairman ng Riboy Tourism and Environmental Development Forum ngakhot ngayawer ya ki khun samla kanthe ki bodon hapo kathan Riboy ba e ke jungi ba kinwan shahmat ban sim ya ka platform ban kanika platform ka bangi pelong ya kanika Riboy Tourism arja akuar kalong ba ni kwa ban kentiu ki khun samla jong kathan Riboy jungi ba kin yo equipat ki platform ba kin yesim menta ba kin penpauna ya ka dur kadar ka jongki mo bat ba kin nang ya shahmat haki jing kwa ki jongki ban peni ka sap pahong ka baki ki don kumta nakaliang ka jongi naka forum ngi khot ngi wer ya baro ki khul samla ki bodon apo ka than Riboy ka jongi ba ki nyawan shahmat ban sim ya ka ni ka banta bat kan don ru ka ka sni ka ba insale ka audition aka ba nakaliang jong ikong ida belong secretary jong ka ni ka committee sa batai detail ya fi banyo ya ka jingtip ka bakham benya pilaro ban phone sigini ki number ki ba ni sapan pau pi mata ni sai po ka ni ka media ka bagi sapan pau long bagi screen ki jungki kalong number pran reu live pra sausan iwe ar line reu new not prasan ar pra new ar new san ar handai new not pra san ar nyau san ar kita gilong di nomor kiba pila one phone kiba ngin sa pen pau so pila na piyo iki posta la ne apo ki flex so kiba ngin sabo iki ni nomor so ni ki contact ba pila pan wat ya ki jingtip kiba khamnya kiba ngin sala pan snow pan so to ifi baro ki kendon ba kinong shimbenta ki habban board enti hakapor ba min penong ya ke audition ane haka por bengin jit iki benrung sya ka final kata haka sautrik December arhajar apui kilong kumne ka banakong kinong shimbenta kidei benlong kiba dang semla ka baar kinong shimbenta kidei benlong kiba khatrasnem hadu art news nem karta ka balai kinong shimbenta kidei benlong ki nongsong shnong bapura jong ka Riboy district but haka por audition kidei benra ya ka voter ID ya ka birth certificate but ya ka certificate shnong ban benchisha ya ka jagasa jengki but karta jengki but ka basau kinong shimbenta kidei ban don karniang ka ba sanput shaneng ka basan kinong shimbenta kim dei ban ai ka jingtip ka babakla haka bayade but ka detail shpang ka kerteng lane ka address but ka age jungki larangi lab nginweng na sendoni ki bani shimbenta kaban riu kinong shimbenta ki de benriam da ka denim dress white tank top but ka heels hakasni audition but ki habru ban silvia ka by audition registration fee ka balong tang aspa tangka but kabanyo kinong shimbenta ki hapanra atli kidur ka way ka bajan lane close up but ka way full length lane ka ba jengat
tang kini ki kendon ba kinong shimenta ki haban board renti hakapor ba ni le ya ka audition